Kung mangyuihi ba mentala slam ba ngimyo su ki IAS kasi but i IAS kasi ba kaddo do ngalaban nang di mam isa wanda lalu i bapas hakasnam arjar kadar itu exam arjar kadwe i pas ka arjar kadar but hadin katu ngim shimla yo su ya ki IAS kasi te hak biadi bat kani ka itrai ki daw ki ba penlang ba ki kun samla jungi ba kim mala ban krak ki exam kendiat kan sat la ban pasat sumber lot ta kani ke exam ke ba ngilap ong ba kadi ke exam ke ba let's say ke bala tam hagari India inom laban let ka competition ha kani ke exam kolong ke bajur ban pas ya kani ke exam pihak ban long ki ba 3 minute amri tang arsnem laisnem rai pihak ban 3 minute da bun snem pihak ban sacrifice ha ki boro ki liang ti kadau ki don katu kani ki dau ki ba let's say ki ba kebaki khun khasi ke jongi kim semlala ban pas kamdi namar bangi duna haka jingnang ka jingtip dan haka jing start hari ka shudai tang ba ngim don nekong ya ki coaching center ki babiang haka jala ka jongi tang katu ka ni ki ba yo ki bakot ki baki la ya ka ban lit pentibit ya ladi sabar jong ka jala dari ka jingbom don jong kini ki coaching center ki babiang ka penlong ye ki khun samla jongi benlong clueless kumdo ban prepare nama kadi ka ba ngidon kam ye ki proper guidance ngidon kam ye ki nong tin lenti ki babiang kata di ka wei ka ba arpat kolong ba lada phit pej ya ka jinglong jong ki kot ki bang mangi penon kam kham tam hembos ki kot ki kim deishu hakatu ko standard kumba phi pej ha ki por ke ba machwa mo kidon kikot kiba dakabuburom ya kembus imat kaladon ka kajing ya sela bat ki company pen mikot haba ki konten yang kikot kila kimdi syu ha tu standard ti kadi ka por yang ile se banwan ra ya kikot ke jongi ha ke NCRT standard nasem baka atem juga government mekhlia menta banwan ra ya kikot NCRT mekhlia edition kalong ke ke ba ngaso ya hab kebat kemil enti ba lengba kini kikot min ki khun samla ki jongi kin yo ye shibun ki jingnang ka jingtip bat ken long prepare ye ki dam ta kini ki exam ki prepare kata di gawi bat ka balai phenomla heru banlen ka don shibun ba ka politics ka UPSC hakano go bom don ka jingbom don jongi ya ka separate cadet ka di gawi na ki dak ka ba ka bangi hab cadet benru ladang ibun ki separate cadet kamut the number of IPS, IES, IFS kalanang increase. Tiha balanang increase kamut kata ka chance ban yo kalanang jur. Tinga sopan ong ba hoj ke jing ke jongka ya ka ba don kam ban trisitom ya ka don kam ban sacrifice ka don kam ban minot ha ka jing im jong ki khon samla. Tang ba tang ha ka bor le si ki jongki ki nomla don kam ya ki coaching center ki biang ha ka jala kanang ba ki samla kaba har ka level ke jongki ki don kam ngidon kam ya ka aided jong ka government lang baki special scholarship but scholarship ke prepare but nalor kata ka wei ke bang hidon kam kolong ba kani ke di ka top level exams ti ba phinpoi ha top ki di bendon ki kenja exam ke ba pihak ban pass through tingi don kam pan klan ye kini ki competitive exam ke badon hak state level DSC ki MPSC ki departmental exam ladang iris ya kan ke standard jong ke exam bat lada kini ki exam haki hapo jong ke district ki long fair ngi ki long fair ti la long ba fitrain lupa ya ki khun samla ki jongi ban adap ya ketuka ka jing jong ketuka exam tina kadau ka wei na ki mat kibana kaliang ka jongi ka adi ngi ai ka commitment kolong komno banwan ra ya ka free recruitment dah ka ba penting kena ba ki question paper ke nomlik ngidi penting kena ba ha baro ki exam center ki di bendon ki CCTV recording ngidi penting kena ba ka di bendon ka video recording ya baro ki interview na lor kata ka ba don kam kolong di ban set up ka special committee ya ka ban verify ba baro kini ki exam ki di ki ba ya bet ya nanti ti na lor kata ka ba don kam kolong ba ngidi ban penti kenaru kanang baki khun samla ki jongi kin pas kolong ba ban penrung ke tin kasih ke chidul no blai teng ha ka UPSC ngidon kam kamin paper ka de ka wei tila da pinpe ki babun kini ki IS na wei ka wei na ki subject ka baki pas ka de tu ka language ka jongi tila da ka tin kasih jongi ka rung ha ke chidul kamut ka wei na ki
kawe ni ki subject kaba maki kun samla ke jongi ki la ban ya kun ke di ka khasi tiki khasi ngin setting question paper ki jongi hi ngin correct ki jongi hi tip su thu kala don hi la ka jong ka jing yo nong na so ban ong ba la dangi la ala ban le ye kini kam man toy shu bangin ya ben ye ki bala dep ka badon kam kalong bangin focus kum no nang ne sakhaman na so ban ong ba with that vision bat kata ka direction ka jongi hakini kisngi ngin salah hi ban penmi ye ki IES ki ba fair na ka jap ndru jongi Tika UPSC kan penlang ya ke exam har penduduk trek domi untuk snap. Tiki bon bagi para samla ki ba trace tam ki ba minat ma ki ba record di kendru nyo kenta sisi. Si kentin ar kentin ba Robert ma kentin ai mensim na ni ke encouragement ni ki ma si kentin ar kentin. Ka message ka bang skwa ban ai nam ta ka jongki ka long ba kani di exam ka ba tang ki bru ki betebit kila ban poi sa kata pi phim duna hai ru em pi biang na dong sa dong hoj kum ke jalang ila ban feel ya ka ban pen biang ki jing don kam dong jong pi ten reward klen baki don sibun pan ki breu ha ka jala ka jongi ki bala pas ha ki por ki bala dep phim dei ban du man sim phim dei ban sngo ba phim la tresitom yai minot duai hau blade rekan rat ba on ai bor ya pi but nga kitbok kedriang ya ka ba phin la ban ra ya ka nam bat ka burom jong ka jala bat ka jam dru ta ka ba phin pass ya ka ni ka exam